kumno banlait na kijing janjar. Kijing janjar hi kalong babaro ngin hap banmat ya kijing janjar. Habang iem ha kaperthai bun singi hamat ya kijing janjar ha kijing em kejongi. Wat langi rius pa neduk kijing janjar kalong baro ngijuyo banmat ika. La kalong ha kayat kayeng ketre kekta la kalong ha kino ki bentangin ha banmat badiyat leng ba kijing janjar. Kham tam ha bangimut banle ki babha tam katahi kijing kijing janjar ngin ham banik kendu shua kijing em kejongi. Bat habangi tip ba habangi yo ya kendu ya kijing janjar hateng sudu bor bat du mensim ha kijing em jengi kum kibre. Bat habakum kani kepor ngidon kam ladi ban pentip bat yathu ha ublai bat ngitip batang ublai hi ubala ban pelat jingi nagijing bat kijing janjar. Namar katang ngidon kam ban IT ladi ha kijing yalam jo ublai la kalong ha kanu gebenta ngidon kam tambun susania bat IT hauble. Ngide ban sutu bahaya kali bahaswa banginde ya kanu bekam kin mau bandam bat buai suba bule baun yalam yangi ha kanu kabangitmu banle. Kijing janjar hingi sutu bahakmat jengi kibriu ngin omla Henry hakmat ublei kalong kabala baro. Namar katangim dai ban kuslai la kijing im wat langin hap ban yat leng ba kijing jing janjar Henry ngi don kam tang ban susania hauble. Ladangi shani hauble kita kijing janjar kin sa ha kijing em gijongi ngin jongi kin phet bat kin herno tang sipor hakmat ublai. Sam kanbar kepala pusau kadkhot kebakat khandai kong kijing janjar bohok kilong shibun Henry utrai upla jau naki baro. Kublai shibun ublai un kerku ya pi baro.